ïa ngi ha ka jingduwai ka jong phi, khnang ba ngin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, khnang ba U Blei un ai ka jingstad, ka jingshemphang, bad ruh un bat skhem ïa ngi ba ngi lah ban long shisha kita ki shakri kiba hok jong phi u paidbah, bad ba ngi lah ban leh hok ïa u paidbah ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad ngan ngeit skhem ba ki paidbah jong ka ri kumba ka long mynta, ngim don jingartatien ba ngin jop, bad ngi da kwah ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ngi kwah ban ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, phi sdang ban ïohi ba kiwei kiwei ki party, mo, nga kynmaw ïa kawei ka jingïakren ba don kiwei, ka don katto katne snem mynshuwa, ka don ka jingkynthoh ba ki ong, khie wah leng u CRP bam na phang. Kata ka dei kaba mih khubor. Khie wah leng u CRP. Sa uwei u Home Minister u ong, ym dei ta u CRP uba khie wah leng. Ki kot khubor ki ju khie wah leng, u kren. Te mynta ngi i ba kiwei kiwei ki party ki la khie wah leng ban kynthoh, ban kren khlem nongrim pyrshah ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. O, ba ki la lyngngeit, ki la syngngeit ïa u Bah Ardent, hynrei u Bah Ardent ong bha met bha phad, ka dang mih ki sngi. Namar balei? Kam shoh ka jingkren jong ki. Kam lah ban sam ka jingkren jong ki, namar ki kren ïa kaei kaei ka bym shongnia, ka bym don nongrim, kaba shu pynthame ïa u paidbah. Ban ong kumba ong uta u MLA barim jong ka Sohiong, u Samlin Malngiang, o, thad u Samlin Malngiang ïa u Bah Ardent, ka la mih ki la pang thad ïa u Bah Ardent, u leh ïa u Bah Ardent, u shna ïing bun mala, u khlem kren hapoh assembly, u pynjah ïa ka MLA scheme, u kylla jutang. Hynrei ngi ong ngim ju jubab ïa kine shabar na ka constituency, ngin sa leit ban jubab ïa ki ha ki constituency ki jong ki. U paidbah jong katu ka constituency un sa shai. O, u CM u ong kumno? Pynbieit paidbah, ki nongïalam jong ka VPP kim ju kren hapoh assembly. Mano ba pynbieit ïa u paidbah? Ka BJP ka sngewthuh ba kam lah ban sngewthied ha kane ka jylla jong ngi, ka pyndonkam da ka NPP. Ka dei ka NPP kaba kyrshan ïa ka CAA hapoh Parliament. Bad hangne ki ong hana ban pyrshang ban pyllait. Kine ki dei kita ki nongpynbieit. Ka VPP kam dei ba ka pynbieit paidbah, ka pynshai, ka pynsngewthuh bad ka pynking baïong ïa kita ki seng ïa ba shukor ïa u paidbah. Dei namar kata ka king khlieh mynta sdang ka kren kulmar, khlem tip ba u paidbah u ïohi lut ïa kaei kaba ngi ngi leh. U paidbah u tip mano ba kren ha assembly, mano bym kren. U paidbah u tip ha kine ki sngi u don ki mobile phone ban ïohi. Na kata ka daw u paidbah um sngap ïa kata ka jingkynthoh ka jong ki. Bad ngi ruh ngim don por bad kam ngam ha ngi. Hynrei ka dei ka kamram jong ngi ban hikai. Kumba i ong mynne i Doctor Batskhem shaphang kine. Ki dei kine. Ki dei kiba u Bah Ardent u dang btin lynti. Hynrei ka por ka dang biang. Ngi dang don ka por ba hadien ba ngin sa kren kham bha ïa kita kiba kum kita ki jaitbynriew. Hynrei nangne shakhmat, ko ki paidbah, ngi shu kwah ban ong ïa phi ba ngin long ki paidbah kiba stad, ba ngin long ki paidbah kiba sian, ba ngin long ki paidbah kiba shlur, ba ngin saiñdur thymmai bad ruh kiba pyndonkam hok ïa kata ka iktiar kaba ka ri, ka sorkar India ka la pynkup ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei lyngba kata ka riti synshar. Te kane ka por ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka party, ngin ïa pyrta jam. Wan kham shane, kita kiba don kham shane, kan long ba sngewtynnat, hiar lang kham shane, ka sur kan, mo, kan long tylli ka sur, kan long separate ka sur, kan long kaba sngewtynnat ruh ba ngin ïoh ban ïa pyrta, ban ïa shim bynta lang. O, ka long kaba sngewtynnat ban ïa don bynta lang ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Kan long ka jingsarong ba ngin ïa don bynta lang ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk bad ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Kumba ka long mynta, kiba bun ki la phai khmat sha ka VPP ha kane ka kynti. Bad ki ong ha kane ka kynti te, lada sngap na ka sur jong u paidbah, u prah u la peh. Ho kine kiwei ki party, mo, ki nongïalam jong ka NPP, ki nongïalam jong ka UDP, katba dang jngai ka election, ki ong, o, lada i leh election, da i leh MP election na social media, to ai jop u VPP kein. Ha? Hynrei ngim ïaleh election te hapoh social media. Mynta la dei ka por ban mih madan, ngi mih sha madan. Ha ïing dorbar ngim lah shuh ban pynlong jingïalang namar ngim shuh ban shong u paidbah. Ynda la mih ma ngi sha madan rung ma ki sha social media pat. Ko ki paidbah beit. La sdang ïa kren sa ma ki hapoh social media mynta. Ngi la dei ka por ban mih sha madan. Te namar kata, la ka long ha social media, la ka long sha madan, la ka long ha kyndong ha ka 19 tarik, u Prah un pher thyngeh, u Prah un peh ïa kiei kiei baroh kiba shong pher ha kane ka ri ka jong ngi. Ka lama ka jong u Prah kan khaweh thyngeh ha ka 4 tarik. Ngin ïa shad jingjop ko ki paidbah ha kylleng ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad sa shisien ka mynsiem jong ngi iwei pa iwei kan syaid pat. Bad kumba u Myllung Susutham u ong, sa shisien kin win ki khlaw, sa shisien kin khih ki maw. Kane ka dei kata ka khep kaba ngin pynwin, kane ka dei kata ka khep kaba ngin pynkhih, ba ki briew kin tip ba kane ka jaitbynriew Khasi kaba la long teng kawei na ki jaitbynriew kiba shakhmat ha ki thaiñ shatei lam mihngi, ka jaitbynriew kaba la ïalam khmat ïa kiwei pat ki riewlum kiba don ha kane ka ri, kan mih biang sa shisien ban ïalam pat ha kane ka por kaba mynta. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por ïa ka shap jong ka party kaba long u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Kumto paidbah ngi la